Ublay perlo ban ngapre subhabi pisa sian patsha kan YouTube channel kajing penthmai badha kan iklemat perlo be jonga gawan biak sian mane sam bat phi ka khtien ka jong ublay ban ngite perlo be jonga ba ka khtien jo ublay kan kam shibon bha ha ka jing jingi ba man la gasngi bat kat bangi dangi puli yai puli ka khtien ka jong ublay ka tang dang yawan khamjan shau te perlo ha kan ka klemat shabangi sedang ka jing puli ka jongi toy pedam khle ka jing duai ublay ka paji ba mning usim try alpha bar omega wasdang baru bakut atrai kan rat khani klemat kanu ngadap dak jing kemen ba medon kalang ban ngi ba mi ai ngi kemet ka pokoi bakhia ba pendap penbiang kam ka jangi ban mi ai ngi try sub e junga ban i ya ka jing em ka basko baha ka barba i tenan di sub e junga ngatep ba mi e ngi hadu kata-kata ba mil IT la jong khom la khamarwe banyap na ka banta ka jongi banyap na ka banta ka pop ka jongi ka bangi ngilale disub e jonga hani kleman shwabangin sedang ban puli ka ktin ka jong mi terap ingi atrai kan rat bangilam su thu ba champang yak e ka ba mi kwa ban kran yangi lingba ka bible disub e jonga yarap ingi bingduan khamjan chame bangin sno hame bat bingin yai peten ka kti ka jong mi disub e jonga ngilong kinong pop bun sin ngile pop roi tamap trai ta kilai kan ka jongi ki ba jip si me mana ka singi porj em jongi mekine barong ni pan ngi dem hak tem jisu amen ti perlo be e jonga ngakwa ban sam bat phi menta ka dei balai ka judan ka pop bawala da ngilai persang baw on omle yaka ndrei ka man ka jongi pakai idem ban le sile yaka bat man ka por perlo be jonga ngi jule choblei da ka jing sko rem ban ngi pan mam nu u ya kita ki jingle ki jongi bat haba ki jing tunjo ki wan biang ban ngi le biang ya kita ka pop ka bangim kwa shu bangin le bat perlo be jonga ka dei hakani ka por bada ka jing do jikermen bada ka jing bitar ngiwan shoublay ban pandem red yalade ban pan map na kita ki pop ki jongi bai ka jipun khuslai ru yangi bangin pan map biang na ublay ya kita ki pop ki bangi ngilale te perlo be jonga ngate bah ka jing em ka jongi iwe pi we ka judan kum kan ka jing jia bangi kwa banom le sho kita ki pop ki ba ngilale ndai ka jialong pade bangi yai le shi yai le yaka te perlo be jonga la da pisko batang ma phi hi ba ya ling ba ya ka ka frustration to puli ka bible batungin phai shakinong rom kelnong ka ba nyot khat ba khat san ru khat pra namar ya kata ka ba ngale ngam shemphang namar om ya kata ka ba ngamon ya kata ngale Henry pleng ya kata ka ba ngai isi sat ya kata ken ngale tilada ngale ya kata ya ka ba ngamon ngakongu lem bat kata ka hukum baka kalong ka babha mentati om de shu manga ubale yaka Henry kata ka pop ka ba shong sa hanga namar ngatip bahanga kata ha ka do jonga kam shong sa e ka babha namaria ka ban mon shisha ka don e hanga Henry ya ka ban le ya kata ka babha kam don te perlok be junga ka secret ban maintain ya ka jing em bahok ka jongi ka de ban yesno ban yai ne how Jesus Christ perlok be junga ha ka shik lep mat ni phai yela ki khmat nau blei ni hap ka bible ko ong sha uning kong yones ka long ba lai khat ka ba rio de shpo ko ong uwe baro ubayai sa ha u jule pop uwe baro ubale pop shim la yo I yo u lemne shim la itho yo u ko khon hep what I yano ru ba on yalam bakla ya phi jar ubayai le ya ka hok ulong ubahok kat kumba ma ulong ubahok jar ubayai le ya ka pop ulong na usoitan naba uta usoitan ujule pop nadu kabamen ningkong yakane khnang lapan paw yo ukhon ublei ba un yo penjon no ya ki jingle jong uta usoitan uwe baro balakha na ublei jule ya kapop naba usembai jo uyai sa hapo jo te la ban yai le pop naba lakha yo na ublei hakane ken kila paw kita ki khon ublei bar kita ki khon usoitan uwe baro ubam jule ya kahok long na ublei lemne uta ubam iet yala upara
Di perlok be juga hangning ngelai I berkala yaitu syah yangi ba mano badai ki khon jong belai bat mano badai ki khon jong setan mano bam pen melian ban ya ha ka jing im bahok ne ka jing ya hok kim dei ki jong ublai tang kawai kalenti ban sange na ka jing yai lepop ki jongi kare ban sno yo hau blai ban yai ne ha u Jesu Christ Hebrew shipho arpunyo ko ong namar lada ngi lepop dala kamon hi onda ngi la yo pediang ya ka jing tip ya ka jing shisha kam sa shu ka jing kinya namar ki pop Henry ka jing khmilenti ba itiang ya ka jing bishar bat ka jing kelang ka ding ka ban sabam do ya kita kinong le persha ningkong koren shpau khalai ko ong ka jing tunju kamshim langat happy Henry tang kaba ubriu ula bansha Henry ublei ulong ubala banshania uban omsha ba on tunju ya phi tam ya kata ya kaba phila Henry ringkat bat kata ka jing tunju on thawru bat ya kalat banlat knang ba phila bansha yaka ningkong yones kalnong ka ba ar gat khot bala do Henry ko ong bat ha kani ngitip ban ngi ithu ya u ladangi sumar ya ki hukum jong u utau ba ong nga ithu ya u bat ubam sumar ya ki hukum jong u ulong ubalam ler bat kata ka jing shisha kam dan ha u Henry jar ubada sumar ya kata ka ktien jong u da shisha ha utala penjanai no ya ka jing it ublei ha kani ngitip bangi long ha u uta uba ong ba u yai sa ha u ula dei ban ya hi kat kumba ula ya ma u te parlok tongin yai sa ha Jesu Christ ban ngin yai kumba ma u ula le ban kat bau dang dan po perthai ula ai yangi kanuksa ba kumno ngila ban em ka jing em kat bangi don ha kapop te parlok ngakar pare na phi yai ne ha Jesu Christ bat yai sno ha u bat yai puli kting ro u bat yai duai shu u bat ngin sa job ya ki e baro khublai shibon parlok bat ngin sai kudu biang pat ha ka we pat ka video ublen kut khui phi iwe pi we